ko himen ko parabil hautrai Jisu Christ katba ngidang don haganeka ayong lend kakatinu bale kahikayangi kumno ngilaban jan badu bale kumno ngilaban jan bad ka hima u bale ha ka jingim chog ngidemen kli alade man ka kerlip mat hato nga jan badu bale nenga jingai na u bale kat kum gi kam ka bangi im kat kum ga jinglong jong ga jingim jongi ngilaban nong ngi jan badu bale ne ngi jingai na u bale hato ngi jan bad ka hima u bale ne ngi jingai na ka hima u bale kane ge jibab kan pintikana ya ka jinglong jong ga jingim jongi omde kano kana ga jingle ka bang ngilaban kli bun gi jingle ha ka jingim jongi henry kita gi jingle baharo kinum yarap yangi ban ya kane ge jingle ka bang ide ban kle hato ngi jan badu bale hato ngi jan bad ka hima u bale ne hato ngi nang jingai na ka hima u bale kumno ngi laban tip habang ngi kli ya kane ge jingle hato ngi long ke bajan bad ka hima u bale ban pen sautu yang yu Jisu gi ubu hakamat jongi ya kane ge juba lemba uni ustadain ula wan ban kli kanoka kukum bakrau jongu bale namar habawula kili udon hakama jongu hindrius pa katlai tiliki hukum jongo bale kabamaki hi kilasna kila peniar kila batai minta ukwa bantip hapadeng kine hindrius pa katlai tiliki hukum kabaki ju ki don kai ka hukum kabakongzan baru Jisu bu hakama jongu ki hukum ki bakongzan kilong ban yid ya ubale ban yid ya ya ki para brio jongi minda habau Jisu kran hangi kumno ngi deben id ya uble ula bu hakama jongi baroka bor jonga jingim ubrio baroka bormet jong ubrio kindu ya ga jimbo jimbarka ya ka met ya ka mensiam ya ka donut but baroka jinglong id ya utrai uble jombi daka donu jombi baro daka jimmo jombi baro daka bor jombi baro daka mensiam jombi baro ngila ban yoi bon ki buriu ki id ya uble ki on ban id ya uble ka ba mot ngide ban soto ban mane ya uble kumno ngi mane ya uble habangi late mass haba ngi duai puzon habangi mane ya Jisu aka sakramen Bakhuid tama ka duwan ngi mane nanda ngi duwai man kapor ka jing duwai jongi kumjuru ya ka jingai tilut man ka kerlemat ngi de ban naiti katbang idang yo I don jing do na hangi katbang yo I ngi don ka jingkwan yalade katbang idang yo I don born jait ki jingsniu ka bit yangi ngi de ban long ki ba kloi ban naiti ka jingai ti khalongro ya ka dakashin jonga jingi do ble kumno ngi laban yai beteng ban naiti ngi don ga sakramen jimpin yasuk katbang idang yo I ka don ga jingdo na hangi katbang idang ngi yo I don gi pop hapo jongi katbang idang yo I ngi don born jait ki jimlin basuniu ka roy hapo jongi ngi de ban naiti kane kadege jimmandoi jongi banduai hakamatu ble ngilaban sautu yeke jingdona habangi puson yeke tinu ble kadbangi snap yeke jimbata yeke gospel kadbangi mane yaw Jisu kadbangi shong rengkat bad Jisu un stang ban peni hangi yeke jingdona kawai hadin kawai pat badu Jisu un kadau hangi peit pimpat aiti yakane ka binda pimpat aiti yaka pop jumpi pimpat aiti yaka jingwan yalade jumpi pimpat aiti yaka jingsarong jumpi pimpat aiti yaka jingdom jumpi pimpat aiti yaka jimbrai jumpi kadbangi ngiyos ngo ka jimpasiaw Jisu hangi instang banong hoy ladangam aiti yakane ngamla ban id shisha ya ublay tengistang banyai rengkat badu Jisu kane kalong ke jimmandoi habangi ong haka porland ngide ban shad shitom ngide ban shajingit ngide ban kindia nakaban bam do bad ngihaban perking yalade kane kalong ka jingkot ya u Jisu yangi banaiti lod ngidang yale yakatuma kalend kalong ga por ban yale yakatuma
ban aiti ya ka jingim jongi ban aiti ya ka jingduna jongi kam da sultan bara mangi ngikwa ban karlud ngikwa ban na penro ya ki bara jongi ne ka parte henre hakamat kom gene ki jinglong Jisu ong yangi idi au trai U Blei jambi aiti shuju yalade aiti ya ka ba pisham pilap kane kalong ka mau jingtut haga jingim jambi na ka ban idi au Jisu na ka ban idi au Blei tendang ila ban yoi ki brio habau Jisu la ong idi au trai U Blei da ka jingmur jambi da ka mensiam jambi da ka donu jambi da ka met jambi bun sin what mangi ki ba one mas ne ka jingdowai ngi shait yo I but ngi shait yo sngo hapo jongi ke jingkwan ban pen snga ya ka do lazy don hagene ke juk ngila ban yo bun gibru habaki van mas kira ya ka mobile nanda don ki kina samla but what ye ke ramba what ki longo miru hakapor mas Bakhuid hakapor kadbanang ya dia ke jimmene kidang peit ya ka mobile lese ki peit ke reel ki peit ke video jar but ki perlu dia ka por what hakamat U Blei hakadmanang ya dia ke jimmene U Blei ti kimpat I dia U Blei da ka donud hoit havai ke liang gi wan mane ya U Blei henre kimjum mane shisha ya U Blei na mar ki dang perlu dia ka por jongi da ka ban pensnga ba ya ka do da ka ban pensnga ba ya ka jingkwa jongi te kum kini ki buru kimla satya mane ya utrai hoit kilawan henre kim shimdon bado Blei ka jimmo jongi kam don bado Blei ka donu jongi kam padon bado Blei ka mensiam jongi kam don padon bado Blei tanga met ka shong hangdo kane kalong jinglong jombon gibru kim ju duai shisha nangda endala pinkuit ba but pinbeit ba ya kane ka binda Jisu bu hakama jongiru ban idi ki parabru ban idi ki parabru ka bamod ngide bandon hapo jongi ya ka mensiam ban snaulam ya kiwai ngide bandon ka mensiam ban yate ya ka jingim bat kiwai ban ngide bandon ka mensiam ban yasuk bat kiwai ngide bandon ka mensiam ban yarap ya kiwai ngide bandon ka mensiam ban map ya kiwai ngide bandon ka mensiam ban idi ya kiwai kane baro artili ki binda ngide ban penjanai no haga jingim jongi ladangim patla ban penjanai baro kane ka ar liang jonga jingim jongi ngimla satya ban id ya utrai U Blei ngimla satya ban kongu ya U Blei badu Jisu ang kane kalang ka hukum bakrao na kane ka jingai tilut pura ngin stang ban id ke parabri ngin stang ban im bat ki parabri na marngiyo I ya U Blei hapo jongi kane kalong ka jingi kai jongo Jisu haka Portland Kumno kane ka jingi kai ka jongo Jisu ka wandu ri ngi ban puson jiliu ya ka jing shashitom namar ka jingi bat ka jingai ti ka jimmane bat ka jingdawai ya utrai kalong ka ding penian bat ka jingi dia ki parabru ka jing snaulam ya ki we ka jing yarab ya ki we ka jing isne ya ki we ka jing dawai na ka benda ki we ka jing kloi jongi ban map ya ki we kalong ka ding penkia habangi bo baro artili kini ki ding kata ka jingle jongi ka jimmane jongi ka kelalang di bana habangi pendait lang ya ka ding peniang bat ka ding penkiang kabakentup ya ka jingi do Blei bat ka jingi de ki parabru ka kelalang ayu ha ka jingim jongi kalong ka di bana bani dia U Blei ru ngi haban ya lamba ka jing shashito bani dia U Blei ru ngi haban sha jingi bat ngi haban perlu dia ka por kadon ka jing shitam ha po jongi ban lap ya ka por ban shong kop ha kamat U Blei ban wad ya U Blei ban pule ya ka tin U Blei baru kini ki kam dasuk namar ngi don ki we pat ki ba kam suk ban le henre habangi sautu kini ki kam kim poida eye pinban ngi jit iya ka kam mensiam handa kadon jing shitam ba bun jai lesengi haban bu shiliang bun ki kam ba pen swabaya ka do haga ju ka dur ban ide ki parabru baro kam dasuk don ki bru ki ba pintut yang iman ka por don bun ki bru ki ba pen sausi yang i bun sin don bun ki bru ki pen sau salia yang i kumno ban ide ki kam dasuk ban pan map naki kam dasuk ban isne yaki kam dasuk ban snaulam yaki kam dasuk ban ai jingyarap yaki habang istang ban le yakine om namar ba ki kemat jongi ki ba pintut yangi henre ngiyoi yaki kemat jongu Jisu haki ngistang ban yashaki hamdaru don ding penkia habangi pentait yakane baro kalong gedim pana
bad ka jing mane jongi ka bau Jisu wong hangi kalong ka dim pana ka jingi do ble ka kendu ya ka jingi dia ki parabriu kabangi ngi yasolang baro arkane bad ngi stang ban penim ya kane ngi stang banong hoy ngi donru kapo jongi dim pana kane kalong lent badu Jisu bu hakama jongi mentakas ngi ban puson jiliu hatongi penbiang kine baro arlia larangi penbiang tang kawai ke liang ngimpat long kristan namar ngimla ban poisha baneng tang dauding penien ngila ban poisha baneng haba ngipendai how ding penien ya ka ding pen kiang kalam ding pen kiang kambat don dim pana ko himmen ko para ka jingim kristan jongi kalong kabakentup ya ka jingsha shitom jongu kris ka dim pana jongu kris to nginang IT baru liang jong ka jingim te haba ngipin biang Jisun peit ia ngaba dia pi ong pijan bat ka hima U Blei kumbaula ong yaune ustadai piru pijan bat ka hima U Blei piru pijan bat U Blei ha ka jingi jombi lem kom tau Jisun peit ia ngaba dia pi ngi ki ba pin biang tangka we ke liang Jisu ong pi jingai na U Blei pi jingai na U Blei pi jingai na ka hima U Blei tongin duai bat ka padi Jisu ban pinya jan shushu yangi ba U Blei Jisu bai karku kardo yangi penslay yangi hakane ka yumland pangindup laban pendep janai yakane baro arliang jonga jingdawa jonga beneng ban jan bat ka hima U Blei ban jan bad U Blei ban jan bat me ha ka ba pinbit pinbiang ya ka jingdawa jong kane ka hukum jome ban id ya U Blei ban id ya ki para brio en ya ro ya utrai Jisu Christ Amen.